Kapuran bapau ka Arfi Jeff kalamat jing hakarukom riam ha ka jingrai video music video jong ka jingrai haye haye ye mabri bathamai da ka riam sari rongso ka bapau met bala pelait pajba dang shen ha ka khatwei tarik urisau menta usnem kane ka jingrai la shim kalyang penthamai na ka jingrai jong kapuran Bollywood bapau nam hakisnem ba menshwa kapuran zanat aman lengba ka social media layat hu bakarukom riam jong kane kapuran ha kate ka jingrai thamai ka long ka ba ikhlem akor karukom riam kat kum ka jing tha kinong shna ya kane ka jingrai video ka balabu jing ya ka orfi ha karukom riam hakani ka jingrai video ka orfi kalapong ya ka riam sari rongso ringkat ka jingsha slap bar ka jingshat nadu bala pelait pajba haka khatwei tarik urisau ka jingrai haye haye ye mabri kalakot hadu pralak kinong khmi ha YouTube bat khat nriu hajar teli ki comments yakani ka jingrai la ruai da ka shrati rani bat lashna penwan thamai da ka lata mancheskar bat ya ki kentin la thau da ka lakshmikan pyarlal ka jingrai baningkong ka haye haye ye mabri jong kapuran zanat aman ka dei house nem khat khandai spa anyo phosau ladon ru ka jing ujor pasha da wei ubriu na Delhi ya ka rukom riam ka arfi ha kane ka jingrai video ka arfi kelas dang ningkong ya ka sap a film ha ka film television ha ar hajar khanreu